ngan ai kan ka wei ka jingrwai sobha nam ta ka mariang mariang bla ai sngewbha u blai tongin nom kta ya ki bom dei pila pen bit pila pen biang yangi sumaria pha ka shong hangi ko mai mariang ba e jonga ngada nyau korea pha shisha lada ngidu no ya pha jing em la ap jing ma ler ba khoj ka ba phi ai hangi man ka se khon ngi ring men sim na phi hato dai mo ban pen jot ya phi ken mei mariang Kublai shibun perlak lada pis ngotonat soba share like ba subscribe ba ya lada pis ngotonat soba comment saya mengenang penpa shushu